guys stepej mo tentang ila poi sha sekene ka soil kumala de bang ni phi mo ba ini lek no skoi ke chka namar ba katu ba meneng ila ka klempli mo te guys ngetrai phi hi ke jing internet jung ke chka mo ni kolong ko wei na kita ki chka banwan kai ban pen thanda ya ka jing mujing perkhat mo ban pen thanda ban pen long pen pen khuj ya ka jing mujing perkhat jung ni mo ban pen jai mo namar ba le seng i don hapdeng ki jing seng i don hapdeng ki jing sungosi jing khuslai mo te kemod ba ladang i wan jung kai ya kum kine ki jaka kemod ba kan yarap kan ya ka jing mujing perkhat jung ni bangin nom stress than mo bangin long bakan release ndiat ya ka jing khia ka jung ni mo te kemod ba hila banwan kai hakine ki jaka mo ki jaka ki belong pengat ki jaka belong pej belong ki jaka belong internet ki jaka ban pen fresh ya ka jing mujing perkhat jung ni mo te lara pinwan kai hang ne em guys ki don hi ki jing le kai mo la da wan klung ru ki don hi ki jing le kai te guys pej ngan pen ep kini ki sentiu ki bon ha pej kum kini ki jai sentiu mo te ngam tip pede pi khot ayu ya kum kini ki jai sentiu pi khot kum no mo te sa pen tip hi ma phi mo pi se khot kum noi ki ya kum kini ki jai sentiu mo guys look te ma try pi ithu hi ki khot kum noi kum kini ki jai sentiu mo te sa pen tip lang kan ada pi khot kum no ru pe u plang ru em plok pe plang ru uplang ru ulong jam ba uplang mo uplang ru jam ba kene chaka try long da don bun breu try banwan jingo lane banwan kai kene chaka ta ka dau mat ba long ki bun kan ki plang ru ki long kim da yap mo ki plang te guys pej kene ko wei ka jing le kai mo kene nga try ye kene nga try ki syong ha kini ki benta mo nga try ki syong ha kum kine nang ta de kisa pensat nang tai na jrong nga try mo kila ben pensat nang tai kata ka de ki jing mundur ka jong an re ngam da tip ha mo la ki le ha kano ka dur mo kano ka rukom te guys pej kane ki jing le kai ngam da tip ha ya kum kene ki je le kai dang ba ngasngo ngala le kai teng mo ngila ya wan le kai teng ka kano ka chaka ngam kan mau shu te kalong kum tang try te nang ta kane ka wei jing le kai ru guys ngam da tip hai kum kane mo pej ngam da tip kerteng ba mo ngam da tip kerteng ba ki ong ka jing le kai yu kum kane mo te handre ha ka tin jung i pede ngi ong ka dei ba ngi ong ka dei ksin mo ngi ya kum kane ka jing le kai mo ngi ong ka dei ksin pro ngi ong ka dei ksin dang ba ngam tip pi sia ba pi ong kum no pi khot kum no mo te sa pen tip lang kan nang ta de kane ko wei mo pe kane teng try bubun ngi tip hi ba ka de ka so padui ne kum no ne ka so padui ne mo kane pe guys kane ge de ka so padui ne kum ta ka de hi kum ta hi te guys mo nga try philo i bet tip i kini gi jing le kai te guys kun na video te kublai sibon ba phila pe kini video te se ke depan